Shubor nakaslem jong unong san hima. Kum shibenta ban ai ka jingkershan lang ya ka jing rakhe jubilee ksiar ka jingkenjo sha umau mer basan phosnem jong ka school St Mary's Rangbalang ka kanhun penbernya ka balatip kum ka Western Khasi Entertainment Meghalaya ringkat ka jinges nokti lang ka All Meghalaya Dancer Association bat ka Golden Jubilee Celebration Committee St Mary's High Secondary School Rangbalang kan pelong ya ka jinge kop shot ka balatip kum ka Grand Performance Meghalaya Dancing Competition habakran hakilat pathai khobor uba Frederick Tongkhar President ka kanhun Western Khasi Entertainment Meghalaya uloong baha ka tegasni onya don langru ki arngot ki klur kari khasi kata Steve Jerwa unong job ya ka nam lado jong ka India's Best Dancer Season 4 but one bha khongsit unong roi bapau nam ka jela kinwan bani shimbentalang shu uloong ru banalor ki tegi wei uba kitbok thaba unong shat bapau nam ka jela hakajo kapor ru kum President ka All Meghalaya Dancer Association ru onya don lang uba Frederick uloong ru baya ka tega jingya kop shat on pelong haka arpun ru terik uyayong arhaja apusan Hamadan Kasin Mary School Rangbalang Sosnyang Southwest Khasiels District bat kapor kan long shpo wajemen step Iwan ban karpat ban pentip apa yang jongpi ba kene ka kunhun jungi ha ka jingat relang rengkat bat ka St Mary's High Secondary School Rangbalang ngin ya penlong ya kawai ka dancing competition ha ka ba nakaliang jong ka All Meghalaya Dancer Association ru kalong kawai ka benta ka ban sai don bentalang ban ngi kawai na kiri program na kabenta ka jingle burom jong ka teka school St Mary's High Secondary School ka jingdap jong ka San Posnem jong ka jingdap Jubilee jong ka teka school kumta ni nakaliang jong ni kum ka association ni sawanra ya ki arngot ki klor jong ka ne kari kasi jong ni kata kalong iway de Mr. Steve Jerwa ubalong winner jong ka India's Best Dancer Season 4 and so one man perform ru sa one baha kongsit walong way nakikun samla star klur jong kane kare khasi jongi ban perchet pensingan nakabenta ka jingerap ya ka teka school apun reu terik jong mentau na April arjara pesan kin sodon shibun ru ki program bat ki activities beper ha ka ba ki khlung ki khna ru kila bani don bentalang ilaban ya kemen lang ketika sengi hagabangan sawanra pakin don kijat games pair kum ka bouncy castle trampoline bat kiwai daru de nang ta pro nakabenta ki pajma kindon ru ki cingelakai ban penbernya na mata jongpi nado kapor shipo je men step hagne kapor ngidon hangni ban khot ban wear pi bapinwan ban ai man simlam but menyerap na kabenta katay ka jingdon kam jong katay ka school na kabenta ka dancing competition ki khusnam jong kinong job kan salong arpo hajar ka baningkong khatsan hajar second prize but shipo hajar ka third prize pada ka juga por shipo tli ki consolation prizes but ka bayrong na kabenta kane ka dancing competition ka long sans pa marway but pilala hiru nadu menta pila banda nang call no online kini number room buat kapor na kabenta ban sedang kan selong hinadu kapor kharway baje step na kabenta ka dancing competition sai si sen si wat biang ni khot ni wear pi ki pai ba fins ngo ba ban wan ban ya kemen lang ban ni ha ka te ga singi